bangi ngi kwa siapa long kita gi klawa jongkari ngin kingi lagi atiar nya dai ki dong sun jongkari habaka sarkar ka legumne kai ka jing perkat nam ta jungi kisamla Kisamla ki bathep kam shipai hakatnan Indian Army hinne ka sngi ka arpu sautri gujeliu ar hajar arpu ar kilapen paw ya ka jing bintar jongki ya ki bor badai pet halor ka jing pen slam jokani katnat ban khot ya ka written test but interview wat hadien baladep ya ka medical but physical test hinne ka sngi kumbasan phongut kisamla shinrang kilami surok ban shongkalan mengor hakmat umat kyang nongba badan hajan civil hospital Shillong ban pen paw ya ka jing sungo benyau jok ka jing pen slam ya ka ne ka kam dawaru na kibor badai pet ban pen kloy no ban khot ya ke interview ka jing sisa ka jing wan jungi ni ka dei bangin kamin tim jungi na ne ka taga ka panikong bangi bu sakmat bangin dawai ka sarkar jungi baka penlong ka bukan penlong ya kata ka CE exam jungi namar bangi ladep ya ka physical baka medical tinggi nangap mentala sistem tam sistem marpenai bangi laap ya kene ka sarkar kan kondok ya kene ka exam adu mentah bangi ap Ndrei ba hadin ka jingwan jung kene ka skim ka ba perpenmi da prime minister jungi lomba ya ka exam jungi lakan ser nak ta kadau mangi iwe ki badon hang ni ngi dei ki pelasya selek ki bedei pelade pas ya ka fiskal ka medical nak ta kadau ngi wan hang ni bandawa ya ka sarkar bagum do kan sependu no ya ka lawe jungi aba mangi iwe ngi don cisar kan adu ka mansim ngi terang bangin don habo ka Indian Army Ndrei lingba ka jing cancel no jung ka government ya ka exam jungi kamu mangi ngila shudu no bat kata ka jing le jungi kala sulong sebe bat kala sulong pulom ki jing lot san jungi ki jing yarap nyagi ying sem jungi kita baro kila sulong pulom no gorna jungi be ban bakle kini mo be ban yarap ini makan penuh ban poi ni sagata ka thong mo ka bangi wa ini bon yarap ini penuh ban kondok kita ka exam jungi kami lekrang mo ban yo man thoi ta ka exam kumbangila prepare nito donot don sem manin trang anot wata tangsis pangut nangingin yo opok Indian Army kata kadai ka jingker ku ba crowd dai na perlok nak kata kadaw ngi dawai sarkar ngi kerpat kinong yalam joka state jungi bakin penpenai kadai ka kubor sakinong yalam joka ri jungi kinang bakin nong yalam joka ri jungi kin peje ka jing anot ka jing trang da pokamen sim nak pokamen sim berkata not jungi wei ka kende ban ka ski kay kende pakai terang dik bangin yo benrong kepo benlong kinong ya danak takari nomor paling it syare kari we want justice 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 we want